Kinong shong shinong ko umthli kila dab da ka jingkimen ma ka jingpo samar ki namar agani ka sngi kila yo priang ka jaka jing sumar kabalawan man ple de wemeli ka than ba given milliam ha ka jingdon lang ka deputy commissioner ka district ka kong RM Kurba ka district medical health officer BDO bat kumjo ki doctor bat kinong ilam shinong kani ka jaka sumar kabla tip kum ko umthli sub center kana ka jing shakri ki pala lai hajar arspa ngut inong shong shinong ha ka te ka than bat ki jaka ba marjan ya kani ka sub center la tay dak umthli village council ringkat ka jingkershan borba jong MLA kenthop na do ka jingke bat ka kenro bat kiwe jo nakaliang jo PHC kelas jang ka jingya lendi na do usnam arja khatway bangi so komen shigade ye bahagni ka por bomenta lingba ka jingya trelang Kamtam e nagaliang jong ki bor sin chal snong kibla ai keloit men siem yaka jaka kumba khaksana jar square feet shaka health department banyo bante yakni ka sub center ason ong bade ka jingyo I jingai ka jong ki bade lingba ka jingdon men siem ka jong ki kum ka dol bar snong hangni po umthli kapan pinti kena bargaju upor balingba ka jing trela ban persang panwanra ya ka jingkot jingkia ka pupura nagabenta ki nong song snong hakani ka snong ka jongi bat kumju ya ki snong ki bamaljan ya mabhim jong snam arja arpuar arpulai kapanagalian ka jongi ngikmilenti balingba ka sub center kalong ta ka jingking kapan pinyajan hapdeng ki pai nong song snong bat kumju ya ki jaka ai jing sumar Hakbar nakaliang jom kilong kami ki bahar kumet kan ai ka jing shakri berkumang ilayo sngo ya ka jing kren hine nakaliang jong madam DC berkumju nakaliang jong Dr. EL Khalmuti kawai ka benta ka bakong sang ka nakaliang jong ka sarkar ka dan si shaban kintu ya phi kum kinong song snong ka de e khamtam ka bai de ber ka jing ai tika namang yo I da shisha ka bai de bagi immunization Gidon kam banang penhe kamtam ke bede ber percentage jang immunization hakni ka thain ke jongi ber kamtam ki area borok we ki bahap po ka laling kot PHC markum mai ju ong prevention is better than cure ka jiada ka khambha shibun man ya ka jingpen khia sector hak madu berkade ke we na pedeng ki sector ibana kalian jo sarkar ka prioritize haduk kata-kata bangiyo I bagade gane ka sarkar jalla ka jongi habangi pet ka jingmang hagbayde bar ka budget kumba khandai percent lamang kerpang nagbenta ka health sector dangshen how new Brian February ni dang shide pan pass ka budget haba kumba arajar sos paklur lamang kerpang nagbenta katanat jaka koi kakhia bangyo I de shisha banagalian jolo sarkar nagawe ka por sa kawai pa kumang ijuong ni prioritize ya ka health sector bawala ni amang karkani ka pisa hakani ka snem ka bomenta barkumju ay tiki snem ibladep ka jingmang ka balabud nangimla banlen ka shisha ki ding pen kiang ki jingie ki babun ki bayai mat na kawai kapor sa kawai pa babaro kitu ki egi kendon jong ka koi ka khia ba pinya keligen mdei ban si ong ngam tre ko ba ong kala hiar kata ka vaccination lan ne ka jing ai tika sno te ka jing keli ngabu api kalong ba balihingi ai tika piru haman lagi kliam bidan keligen balengi ai tika su ai kai kom tu ne kadon kadang kani kadi kajing kali bang abu Ahmad Jompi bat ngaku an syukran katakan dia mene I Dr. Angel I batai sepi sepang ki kita ki lahat jing mentoy bangi ai nak ni sub center ka kan ka juk bomenta ki bun hagi hakabede be ki ramba len bi kena samlaru kajing yap ki brio hagi ni sngi ka yo heart attack pi asma pang heart attack yes ni beri siap kensan balik siap kensan ni hapan keli Kitray kam lang
bat ka sarkar kala ban munra ka roy kapar kala ban one state bat ka kiu ka kot ka khia bat ka don ru ka jings ngo long try ya kinong shong shnong namar kilashnahi dalade tika negas health wellness center ru kadai ka wega sub center ha ka district ba lashna haka rukom bala pendep na dong shadong bala itenat bala i shongkun